rồi trai sẽ xịt bát ngay của lấy phi baro ha cái trên cái button board cái trong trai thì ha cái video ngak qua bangan iathuh khana phi phang cái jing iathuh khana bát ngay ngay lang ba cái jing iathuh khana kan long cái jing kurku ba cái jing mentoy ya phi ki me ki pa ki ba juduai na kam ta ki khon ki ti ki trong phi bát na kam ta ki to ki ba im cái jing im ka ba jaituh ka ba jai pre ka bom jus ngau tanat ba tre kan ho ka jing tre te la don uwe uhe spa ubaju khayi ki mau lanai ki mau kordor ki ksiar ki rupa te ulalong uwe ubre ubre spa hado kata kata te om ta bo ure spa ha kata kado hanre ula riu spa ro ha ka mensim ude ubre ubashakri bhayo play hanre ula yo pat ukhun ubajai to ubajai pre ubashuthia sngi bet wat ka bam ha blet ai ha po jing thia jong judan por ban khi na po jing thia ban bam ban di ha ka jakka ka bo de ban bam han re ki nong tre ki ha ban man ra ha do ha jing thia jong jul le ka e ru ka prthei ru kelas dang mani pe ki marjan ki le pe o tu briu te ha shisha han re ba le khon jong hat do ne long briu ba chai to khna ba chai to te uneu pa man bo pe uneu khon dap da ka jing khu slai ba ju dem kho siu hak mat jong play but ujudu wai hakmat jong uplay ba uniu khon un klak ba mon hanrai niu khon halaka jong ka mon usu penserwa e ya ka por ka jong u te ka poi ka wei ka por ba ka jing prakhat jong niu priu kala kempang yo u bat haba ulapang bat ula klat no te ondala klat no uni u khon jong u ulas ngo khuslai menta u paru dan chu mano ru dan chu te hanre ka bas ngau tanat ka long ba uniu khna ha ka por buk pa ula klat no ula le ha wat ha long briu ba jai to hadu kata kata tang ba ha ka sngi yap ka jong pa pat ula le ha hi kata kar kom pendap ya kan yam kuru kom ha ka por buk pa jong ula yam te kat badang ya kisngi ula shupen serwai kata ka spa ka pho ka ba ukpa ula I no yo te don we u shakri nong tre jong ba u shania na do ka mensim na do ka donon te ula IT no ha u ki e paro khoi dawan kan do ki bri ru u ang ba kini ki kam barya ki le pen bet hi mensia ki nong tre ki badan hang ni ha po kani ke yeng ta ha ka we ke sngi lo wan we bri u ba shu thok uang ba ukpa jong u malik jong me ula shim kliang danga kini ki mau kordor pat uklem pat ai ka pisa te ula ong uta unong tre me don ki kot jing thoi e uang ngam don ra to sele shitam me bangan yo e ni ka pisa hanre uta usu thok bat ula ong ru la damen pen yo e ni ka pisa ngan ai ya meru ka bai nong kamut ka bai thok ya uni u kan rat jong me te uru ula let bat uni pat u shuthia be hata ha po jing thia namar ka jing jaituh ka jong u te kat ba ong uni nong tre ru usungai la ka ngai u ai wat ka shabi duli ushabi bo pisaru ai hoto nong tre namar ka jing jaituh ka jong u ka long ka bala palat bat ka jing shania ka jong u ru hado bo ai bet ya u shabi babo pisa te ka e ka baja komta uni unong tre ula prakhat o pleng mentang ala yo kamai da kumne da ka banga shuthak ngasu syukor ya uni u kenrat ujonga te kemut ladangan thok bet ngan thok bet kemut ngan la ban kamai pisa khambun te ulayai thok ba kata pisa ka ba uta pa ula lum ula lang na ka bata uni khon kala penlong bal poi ke por bala lut kata ka pisa andala lut kata ka pisa te uni unong tre ula ong ya uta kenrat dengan let no shayeng na mar ba hayeng ki don kam ya nga ha ban I no ye phi mar wei te ong kum no phin chu e nga mar wei phi klem ong lupa ya nga te ong ba dang ong lupa ro phi sak thakli te ka bhai nga bangan nam ong re te kala de ka por nga bangan let no te ngan let no te na mar bu jumlin kata kar kom shet kar kom teu kata ka e bar khoi bala jumlin banwan ra be po jing thia kapan long ye u ba u shu thia sa ta jing thia ke bam shu ke sum ke sa shu te la ya lai sngi len ti u la shu thia la ka thia klem bam te ha ko we ke men u pho snio ken ko we ke jing pho snio u pa wan pau ha ka ta ka jing pho snio bat u ong khon kaspa ka phong la bo na kam ta ka jong phi ba phin sok phin san
namar nga iet palat ye phi hanre menta don shu ka weiru ka spa ka bangala ai happy sa astang ka dika yeng hi ka ba phi syong bat sa astang ka dika met ka ba ublei ula thau ye phi te ya ka spa ka bangala kor khu phila penjot no hanre to ye ka nika met ka ba ublei ula thau ye phi wat nam penjot e no se kani ka jing jaituh e no se kani ka jing jai pte ke som sat bam di trek ta komba ki wei pat ki trei te onda ula kendit nang ta ula perkat ani ka jing ong ka jong ipa ka long ka badai shisha na do menta ka singingan kala no ka bamon pat ula perkat ke e ka kam khayi ka bangan sedang no mentawan khayi te ula le chaya ula pet wangan khayi de ka jan te perkat em ki bon e ki nong de jan ula perkat ngan khayi de katan khayi de katan khayi de kata te hanre sngo nang ba unle kum no ru hanre haden kata ula yu i ba bon ki bri ki baduk ki bayar recharge card te ula perkat ta ki bri ki ot ki oni ki jing rem tang ba da rem makna ka no ru ka phone ting don kam ba ni hab ba hi ban recharge te ula perkat ngan thiet no igini ki company mat ngan penya hi no bangai gini ka recharge card pat ngan ai ru ha ka dor ka ba biang knang ba kan ya ba ka ta ka kam ka jong u te ula perkat nga don ka yeng ngan di no igini ka yeng ka ba ipai la pan thau ye nga bat ngan sa shna pat da ka wei bat ula le kom ta bat ula long briu pat te ke e ke ji kai ka bangi yo nang ne bala da phidei ki mi ki pa ki badu wai phidei ki himman ki para ki badu wai ngan ong ye phi ka jing du wai jong phi kan om long le no ei uniu khna samla ula shu thia bet ban shu pet hi da ka mat priu te ka bam ila shu ba un kala u briu u ba shu thia u bam ju khi han re man ta ula long u ba smart u ba sting ula trei ba hado ba ula penyo arsya ya ka spa ka ba ukpa ula deban ai ha ka jing im ka jong u namar ha to ka jing phos ni ula kula ruangan ka mai arsya na ka ba phi phila ai nga ban ula long shisha kumta bat uto pat unong trei ubala thak ubala shukor ya u klam tip shu hi shapang uta ulong kumno uman kumno te ka jing kai hang ne ngi yo bala da ki briu ki les new phi nai prakhat e kito e ki mat ye yo hi ka pai nong la jong han rai phi haba ki briu ki to ki them na phi ka bai nong jong phi kan wan cha phi hi phim dan kam man khuslai ye ki phim dan kam man tim ye ki kumba uni ukhna ha bala sha shet kala ha uta unong tre ukhlem kno ye nu ru kno be yala de bakate ke jing jai to ka jong u ba ula shushania lot ha ki briu bat ba ukhlem tre kno ka kam te na mar kata lada don mano ki ba thok ki ba shukori ka spa ka phau ka jong phi wat nong sngo khuslai kita ki e barok khwan ka bai nong jong phi phin yo hi te lada don na pedeng jong phi ki ba jai to te kindit ben riu no long ki ba smart trei kano ka kam ublei undon ringkat bat phi ha ba phi trei ho bat la da phi long ki nong duai ngan ong ye phi ka jing duai jong phi kan om long le no e kat ba phi dang em phi la ban duai on da phi la khlat ma phi na ka ne ka porthei ka to ka jing duai ngan ong ye phi kan dang trei kam han re lada layap gamon ngim la shu ban duai ye no kat ba ngi dang em ngi duai na ka benta jono andang ngi layap mangi ru ka to ka jing duai kadang trei kam han re om pat ba ngin duai ye kita ki briu ki balayap ki bedang im kim dei ban duai ye ki balayap bat ki balayap pat ho kim la shu ban duai ya ki bedang im han re namar ha ka por ba ki dang im pat ki la duai wat on da ki la yap ru ublei uju ba pat ya ka to ka jing duai te ka ba menno phi la duai namar kata don bon ha ki briu ki ba ki im ka ji im ka balengkar ki me ki pa ki briu blei ki duai nam ta jong ki kat badang im ki me ki pa kim kala han re on da ki me ki pa ki la le na ka ni ka porthei don ki ba yo jing kala ka ba mun om ba ki me ki pa ki ya sat on da ki la poi chapo lum jing tep han re dei be ki la ya sat lupa ha ka por ba ki dang im te ngai phi yo jing kur khu leng ba ka ni ka jing thu khana te to ble un yo ban kur khu i phi lang ba ro i try